Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingdawa ban penchitom iki pulit ki bedan kiti malat setiap yo ba Chesterfield thank you. Klanang rem kadang mi kisngi ki por hapo karilum khasi jantia. Hakini ka kenti ka pamenta kirang ba shnong ka Ribhoi district hapo ka shatri jo ka darbar kirang ba shnong Ribhoi district kila ai ya ka jingkershan bapura ya ka sur kinong maulai. Habaklan chiklat pathai kubor hadin ka jingalang uba rocky kala president ba CBCM general secretary ba ADG Kharbani treasurer kila bo jingkali ba balai ka sarkar jilla kamchim na le AA mental ajan shibnai persha eki pulut ki bidon kiti ban shime ka anya kiti da ka bar set yap pet ya ba Chesterfield thank you bang kwai hadwar ublei hagas tak perngap jaka khalai terik unailar hagi ikasa ke jong u kabidan hamaulai kentan masar ki berthanru bala da ka sarkar kadang nyai mutlab bat kamla bande AA persha eki pulut ki bidon kiti hapa shibnai nakaliang ka jongki kin salom ya kipat ba ka Ribhoi district hi barok kuai banyak kiting nakabenta banyo ka jing bishar hak ya ka jing shapnyam dosman jong ba Chesterfield thank you bam kwai hadwar ublei hakabide bekamat jong put usam nakaliang kinong ilam kila dawa ka sarkar jela kadai ban kin thup lang ru ya ki MDC bat kinong ilam jo ki hima bat ki raj ba pher hapo ka Ribhoi district haka committee kapala thar ka sarkar ban khmi banya halor ka jipin bet ya put usam kumba ki MDC bat kinong ilam jo ki hima ki raj kidai kinong khmi bat kinong bat ya ki jaka puta batru ki batip chapang put usam halor ka nikamat kila boru ka jingkentu ya kisang bapher lembat kipat ba ka Ribhoi bakin ye le ban kershwa na ka jingle jingo ha ki than kaput gibran jinga kin ahat knam makanumi ka no ka huri hura badu ban alat shwa ya ka sarkar bakan le ka benta ban penbet noi upur sam te hadin ba nakaliang jong ka sunjuk kirang ba snong Ribhoi district nilai keren te ngidon ka jingkmi lenti bat ngimdon ka jing atatin ba ngila ban penbet ye uni upur usam hamda makan ke blok tu bat kiwi jaka bulan Port Ribhoi district namar hadin jong kini ki sarkar ki lenyo ui ba de kani ke sarkar MDA ke banta kabalasin ya kabalasim ya kesin jam bantau ki komiti na ka banta ban pet ya ka jing ban weng no kani ki jing hakabide ki jing kaja uput usam hapadeng kini ki artli ki jela te kat kum ka jing ke report ui ba kidan hadok khat artli ki jaka ki ba don hapadeng ki jing kajing ya kini kajing ya kajaput bada pedeng juga kita khat artli henriu tli ki bakila sim top priority menta bat kumbolong ui bahang ni Port Ribhoi district ru kila constitute kawi komiti hakaba udiputi CM iba presiden tensong ulong kum chairman tikai ka bana kaleng jong senjuk ngikan menya kalong ba hakatu ke komiti ui bakidon tang ki MLA jong ka jirang MLA jong ka nongpo ki belong ki members hakatu ke komiti kai ka bana kaleng senjuk ngikan menya kalong ba ngi ai jengbut ya sarkar bekidai ban kentu bru ye ki local MDC namar ki local MDC bat ki CM kidai ki batip ha ya ka khando ka siap namar karkum kariti dosto jeng khasi golong ba ki bapet ka khando ka siap ka district council tang tu ngidan ki MDC bat ki CM bat kirang basnong ka por ki bat ai ki kiti kemon kadang tengai bu ka jing terwa ka sarkar bekidai ban penrong lang kum ki members ya ki MDC bat ki CM na bat kirang basnong na ka banta ban weng ya ka jinge jong ka jinge ka japut hapadeng kini ki art diki ki state tina mar kata kalian jong ka sunjuk ngidon ka jing kermen ka baskem ba hap leng ba ka jing simpia jong ka ni ka sarkar MDA ka bakal constitute ki komiti ngin sala ban weng shen ya ka jing ya ka japut ya ka jasam hapadeng kini ki art diki jela ambe khaliaban asaf ilang jong ka sunjuk kirang ba snong Ribhoi ka bagi khot ka dorbar kirang ba snong Ribhoi mentak kasngi ka agenda kadai atli agenda ki ba kham kta ya kayap ka injong pai ba ningkong kadai ka border issue te ngan kren be chwa la jingi dei ka border issue ha ka jingi dei ba border issue na kalyang jongi ka senjuk ki rama asno ngila sim ya ka we ka rai ka long ba na kalyang jongi ka senjuk ngila rai bangin le kendu no ya us imraj bat kitu ki snong ki baya jan kitu ki snong ki baya tengku ha jingi dei ka jingkni pot apadeng ka asam bat Meghalaya bat lada mdei ya ki simraj kamot bedei jong usim ro ka senjuk kali kendu bat ki sim ro ban ya kren rengkat bat kato kat ni
kirang bat kitu ki snong ki baya tu khu bat ka baya tu khu bat ka asang te ya ka jingle kendu ni shania ka office ba inbo ka tarik ban kendu simrai rengkat bat kirang ba snong jong gatuka area la nei jong gatuka than ka baya tu khu ha jing dei bat kini ki border issue ka second agenda ka bakham don kam ka bakham khiatam ka dei ka issue ka jing sia set yap no ka jing sia set jong iba cheris terfil thank you ha ka khat lai ter bagus na lang jong i ka sanjuk ni ramasno ngila sim ya karai ka long ba balai ba ka sarkar kat hadu mentala jandap sibnai kampat ai ka clear picture la ne ka no ka report halor ka jingdawa jong ka sur ki tei ka sur ki no mulai te na kaleng jong i ka sunjuk kirang ba snong ngila sim ya karai ba ngin ap hadu sibnai ya ka report kat kum ka jingdawa ki sur ki no mulai te hadin kata na kaleng jong i ka sunjuk kirang ba snong ngin salum lang ya ki pai nong snong jong ka them ripoi baro ban yami pai ba ya kanika isu jong ba Chesterfield thank you kata kadika karwo nakaliang jongi ka senjuk kirang basno jong ka darbar kirang basno pori bo district kumba la keren sakhamat do charman jingi kede gi jisya kabangi ka darbar ni sokhia hadu kata ya ka jinglong jingman ka jingsong air ha ka sor shilong bat kumjur ha ka jelahi bro ko we nakadaw jong ka jing peniap klep ya ba cheris tarfil thank you haka khalai tarik jong ubanai baladep tenamar kata kadaw ngikum ka senjugru ngi perkhat ki hadu kata ka balakta ya ka im kayap jong uduk usuk unong trei unong bela baro ki basyong biasa apa ka jela ka jingi nalor bakal adon kene ke jing pangklam ka beladang continue hadu menta kaja sagene ke jingja ka ba na ki berujung sarkar ki lek bakla bat kim syam lala banai ka jubab ka basai ya ka jing dawa jong ki parlok nong sung hapo ka than maulai ha ka balak ta ru ya ka sor silong ya ka jelah ibro ko we tingi kum ka sunjuk ru ngim ban se ban tur sakmat ban dawa ya ka sarkar bahkan pendap no hapo kini ki khendiat singi na ka benta ka jing bisyar ka bahok ya une ubriu ubaka sarkari kala pediang bat kalale klem datip kino yalam klem dawat bania kumbangi tip kumbangi i long baki news par bat kiwe te menta ngiru ngimban se ban lum ban lang yau pat kadong ribhoi lada ka sarkar kadang kuman ha kajing peniat ya kali kajing dawa jong kasur nong mulai aku bade ka meeting menta ka singi nam ta ka meeting jong ka senjuk ki dorba snong jong ka ribhoi te ke go sharman la kran shakman apan sngo hakbari go border issue tengi menta kasngi ni khot ekni meeting ngilong ni kran nam ta go border issue hakbade bat ke jingshem jing jong kini go border issue jadi ta kadaw ba menta ni kini meeting ila shim bang ila rai sani bha bangin khot bat ngin ya kendo yo sim raj or sim rang ba ya ki badai ya kini ki than ki ba ya ka japut nadu sim usim melim usim raj nang ta usim manong klau nang ta usim nongtung raj nongtung bat tete kinu ki jaka nong spung kiti bat kisnong ki ba ya ha kajing ya kaja bot put stam nomor baling ismo umtang ong bangintip nomor ba kadi kani ke benta ke ba kisim ki kamtip kambha ya kita kajaka kaputa nomor kumbang itip menta ba kajaka puta ka sti siar jongi gidi kisim ki ba ngiyo jaka puta na kisim pat kisim ngingit gintip bahaya uput usam te di ta kada bangi ngi ong bangin yo ya kajaka ka puta ka bapti kena bat ka jingtho kala bangin yo na kisim jadi ta kada ngi don kam ban ya trelang mani ai pasyat jemut lang kumno mangila ban wanra ya kata ka jingi trelang bangin yo ya ta uput usam uba tikena nomor la katas nem
ngimpat yo tau upur usam batikna namar baleng isu syaong naka por ba kameglia jongi ngimdon upur usam babiang ngim sungu ban ong ba ngimdon upur usam babiang kisiem kidon baleng ngimdon upur usam babiang deget don kam ke cingi trilang jadi kita kadau ba kani ke benta kani ka baling sa simkhia kata-kata namar ba kani ke benta ke jongi jong ribhoi kadi ke baya ka jabha upur usam namar ngilamat kinong chong snong jong tu ke area ka baki kilong tang kita ki nong syak kurap nong syak kenjat naga por syka por ni syak kenjat mena kini kendiat benai pilai i wat ki official jong ka department ru ki polis ki syak syok syak dat tikat nu kan ngila banesha kini ki jing ya kaja lada ngila don kata kemen sim banele lang sya uput ban ai men sim kan sami ke jing ya huri hura kan sahi kami ke jing ya bam ya stenat jadi ta kadau ngi kerpat ya ka sorkar bat ke jing ya trelang nadu ki sim nadu ki MDC nadu ki MLA nadu ke sorkar kumno bangin wanra no ya kata uput usam uba bansol no uput usam badai menginyo ya kata kahok jong bangintip no nangi sakmat uput usam jongi menginom don kam syu ban ya kaja bat ki wei pat bat nila shim ya ke benta ka wei ka jing persya jur haka jing syak shim no ya ke jing im jong wei ri rong ba jong ba serious thank you ni baling shim ya kini karai baling hap ban shim bat ngi salum ya kini ke jing yalang namar ngi layu i ba ke jing le ke jong sarkar la stangkat tukat ni sngi la dap shi benai ke jing dawa ban yo ya ke jing sensyar bohong 4 yo watang bat suspend ya kitu ki pulet ki balet ki blashim ya kijing imru ki klem patle hadu menta ke ba kawan ra ya kijing tiang ya yangi nomor ba habangi peniap beriau mangi bangimri kita ki ide riupai ba kaan kadon kemut ngi hapan syakem ndri menta la dak ki beriau jong kaan ki peniap te kemut la da ngi ki nong song snong lane ki nong peniat kam snong ki batrei pet ya kamon ki bapet ya ke imlang salang teladang ngiru ngim shim kawei kelenti banya persya ke ke banja yang ladang ila susya ban ai mon ya gini ke sarkar kat bak kile ke ke banja yang ni sko bandai bong lada ulale bakala ka an kadon ban shim ban kem ban bisyar hok te kalenti kadon haborok kaliang lada ngi kum kinong Tremon sobha ni bakla ki ong gumno balai pishem ya ka an hakti te balai maki ki pen iya kini ruksa ki shem ya ka an hakti kide ki brio jong ka an ki shem ya ka an hakti te menta ke jing kuman jong sarkar lami ke sur nong maulai lami ke sur kiwar lami ke sur baro kita ki sur jong ka jaj benriu jongi kalami handai ke sarkar hadu mentala jandap si benai kampat le ruem kadang sengap badai kata kadau ba kas senjuk jong girang ba snong jong kani ka themri bhoi jongi nishim menta karai ba mat kala dei ka por ba kisur jong baro kalami mat kala don kam ba kin hab ban penmi kasur jong ka beri unyau trap kasur jong ka jong unyau trap nomor ba lada nomor ba kani ke jingle jong sarkar kala kuman hadu kata-kata bat kala lada ngimla ban leye bangin pen iya kata ka jinge teli jong ka jai benriu sei kata ka jai benriu jongi kan poi jadi kita kata ba ngihap ban ladang ide baret ne lang ide unu nuru ngihap ban yami ban ye teli lang na menta ka jing sisa ngimong ya ke ka jingle jong sarkar ya ke ke badai ngihap ban yero ndrei ya ka ba kam dei ngihap ban penram namar ya ke ni ngisai wat ubriu uba umtip ya ka an ulatip menta abale ki barit barya ngat hakaan sya pensitom te balai kinya baki beriu jong kaan ki pen bak kilale bakla ya kaan balai kin ke sarkar kamle ye te kemut kani gade gejing sya liang kemut gade gejing ya pelan lang bak ke sarkar ka ba kinle kini ka kam lada kam dei gumta balai kim kloi man suspend hadu menta aba ya ki beriu ki ba lale gejing bakla jadi ta kadau nakaliang ka senjuk kirang ba snong jong themri bhoi ni penrem hadu kata-kata ya ka jingle jong kani ke sarkar bat lada ke sarkar kadang kuman gumni bat ka ngilayarai ru mentas ngi bangim ban se ban lom yo pai ba jong ka themri bhoi bangin mi shisien man pen i ya ka jing persya
ya kini sorkar ya ke jingle bakala jong kini ke sorkar wah aku bari bodo area kesenjuk lasim ya karai bani kendu ya di imra adu isti imrang ba jong kini ki area ki bakla ta ya bodo nomor komismu ba di kini ki ba tip ha ya ku isa ba kidon isti ki ba kidon ko isa na tu ba berarti itu kapur asal iban lap ya kicing sisya ba ke jingle trela Timidon kami ya kisi, baku mengintip beriti sesuatu di Jakarta Utara itu ya. Dia pada jumlah juga sesuatu ada ini kawan saya sebut saya. Bisa juga pasti. Dan kami ini pun antara cerita yang bah, kamu kan penuh penuh berjing tu. Midon kami ikut Islam. Kumbang juang bah nak kuasa korban isu halai urusan midon ikut Islam kami. Ingin tang midon kampan lihat ngok. Ya bakal senjupan mereka pasyat jengmun. Kau iba Nin khot ya KCM, nin lek ya kendo KCM, KCM ra, namta menginyo ita kikot Islam, dan iladat nangta, nin selek ya kendo ya Shorman, jung ketua komiti badai baik ya pada. Ya baik bodar di boy. Untuk badai bangi hilang bang, pasyak lah. Mar boleh nilom ta, mar tu ba tani kesenjuk kirang baks nong jog beri ujung ka riboy. Tadi betul santang nama ba kajaku kedua ni angi. Ada kira kejaput kebunnya apa ni bentar begini. Jadi tak ada bukan buat kami nak tu bagi sikit ada bentar masih jasa.